Hakan nega video ngan batai siapa hang nega phone ka Google Pixel 9a. Namar babun pelat ki bakwa ban tip kalong kum noma ka nega phone. Hagi jing sya am ka nega phone kami nadu benai match. Ngaklemut ban sina video ya ka nega phone. Namar ngai kam da long impressive hadu kata mo kam da best bah kita gi features jangka. Bat ka nega phone kam da pa bah la ne bena kum baga de ban long. Anda pila de page ya ka nega video em pinsa sing thu bale baga nega phone kam da ya yo bah la ne ka pa bah kum baga de ban long ma. Kumbangi tim bagi ne ki Google Pixel phone em ki julong kita ki phone ki ba pa bah hakan yang ke kamera ka software optimization nang ta kata ke phone ke babiang tam kita ki update. Namar ha usnem arja kat pra em kana ka Google Pixel phone kalabat ya ka record kum ka phone ba best tam ka kamera jangka. Ha kata ke por em ka Google Pixel 3 bat kata ka Pixel 3 XL ka model ke balayo ban bat ya kata ka 6 ba best kamera tam. Teh haswa bangan sedang ban batai ya kana ke phone singa bah ai ya ka like jong pi ha kana ke video bat subscribe la da video ki ba dang wan temai ha kana ke channel jonga. Namar hang ne ka si jantia jongi em ngayo i dang duna kita ki channel ki ba penmi kum kini ki jat video ki ba ai ji guys panggi phone. Pila roban follow yang ana Instagram. Namar ngaset post ki dur ki video banga shon tang dagi phone. Teya ngin sedang nak menta. Ngan ya tu shwai pi kana gawe. Namar dang pun bagi bompat singa tu ya kana. Hagi phone menta ki singi em majorly ki don tang artli kita ki jat operating system ki bangi pendon kam menta ki singi hagi phone. Kabanong kong kata ka Android. Ngatarai pi singa bha ya kata ka Android. Android dang pun ki bom singa tu pat ke kana ka Android. Kana ka Android kade kata ka operating system lane kata ka nong rim jong ka phone. Ka Android kade try da ka Google. Bat ka iOS pat kade try da ka Apple. Ha ka Android em namar bagade kata ka AOSP lane kata ka Android Open Source Project. Namar bagade ka Open Source Project em kumta ka ailat ya ki we ki brand ru ban modify lane penwan dur ya kar kompetri kam halaga jong ka mon jong ki ma. Kata kar kom modify jong ki lane ka customization jong ki kalong lengba ka UI lane ka user interface jong ki brand ma. Tenaga kata kada bisa yo em hagi phone Android ki don si bun ba kita ki jet brand ki basina mo kum ka Samsung, OnePlus, Motorola, Nothing ka Oppo, Vivo, IQ ki Poco, Xiaomi kine baro ki degi Android phone sudah mo. Bat kana ka iOS bat kade kata ka closed source project. Kamut kiwe ki brand kimla ban sina phone ha kana ka operating system. Tenaga kata kada ha ka iOS operating system tang ka Apple basina ya ki phone. Kita ki iPhone ma ha ka Android namar bade try da ka Google kumta ki phone jong karo kita ki Pixel phones ki long smooth bha bat ki biang bha kata ka software optimization jong ki ma bat ki update ru ki yo da ki nriu news nambet chaneng ma dena kata kada ki ne ki phone am ki khamrem ka dor jong ki. Ta ha kana ka Pixel 9am ki features jangka kim dalong impressive hadu kata. Tena kata kadau kana ke Pixel 9a kam da pa bha lane ya jeu kumba long ha ka Pixel 6a ka Pixel 7a ki baju yo hapok lai pesan hajar ma. Handre ha kana ke Pixel 9am la rem pelat ga dor ki ai. Angan saya tu ya ga dor jangka halas jang kana ke video sapet hadu bakut ma. Tementang in ya page shwa ya ga design ka body bat ke frame jang kana ke phone. Ka body bat ke frame jang kana ke phone la sinada kita ki aluminium. Bat ke basetin jong ka lane ke bang ki sinada ki polycarbonate lane ki plastik. Kajing ruben jong kana ke phone kalong pra point khandai Kane ta kala arben pelat wat dagi phone ki ba ha bateri dagi 1000 mAh ru kajing ruben jong ki kimpoi hadu kat nema ta kane kala kham ruben kana ka phone bat kajing khia jong ka pat kalong cheese pa pra 1000 gram kajing khia jong ka ta kadang biang he handre ha kajing ruben jong ka pat tala kham ruben ma ban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint bat ha ka IP rating kana ka phone ka yo daga IP68 ha ka sim card pat ka we ka sim card ka support daga physical sim card ka we pat daga eSIM card. Temen tapat ngenyepet jaga display jong kana ka phone. Kajing he jong ka display jong ka kalong 3.9 inch. Kana ka display ta kadang long compact mo, kadang long red kata ka display jong ka kam da he than kum giwe. Bat ki ai da kata ka full HD plus POLED HDR display. Spa RP host ka refresh rate ki ai ka high brightness jong ka poi khat pras pa nits. Bat ka peak brightness jong ka pat ka poi hadu ka 8000 nyaus pa nits. Bat ha ka display protection pat ki ai da kata ka Gorilla Glass 3. Kane ta kala rimha namar kane ka Gorilla Glass 3M ka model ka bami nadu kisnem arja khatsan khanriu. Lada phi page bhaya ka display jong kana ka phone kalong snudur bha mo lada pipet ya gitu ki bezel PEM ki he bah gitu ki bezel jongka namar ki ki brand menta ki singi ta kini ki bezel ki la rit bah kini ki line bayong mo kumne ka jing he jong kini ki bezel kini ki line bayong kalong kum kitu ki display ba ai ha ki phone ba hapo 10,000 mo tena kata ka daw ken kana ka phone kam da pa ba namar kar kom sna jong ki kala long outdated mo wat hadu ka tu ka display protection ru ki ada kata ka Gorilla Glass 3 ka bala rim tam nadu ki arjar khatsan kan ru kami kana ka
Gorilla Glass 3 bat kini ki bezel lana ki line bayong ru ki longkum ki togi phone ki bashna hagi togi snam arajar arpeo arpuwe ma tenaga taga daw ken kana ka phone kam dalong impress hadu kata kar komsna jongki teman tapat ngin yepet jaga hardware bat ka software jongka chipset lana processor ba ai hagana ka phone kata da Google Tensor G4 bat lasna yu udah kata ka sound nanometer kini ki processor M kim dalong kita ki baklan hadu kata namar kana ka Google M kasyu collaborate lana partnership bat ka Samsung ban sna ya kita ki processor ma haka antutu score una processor uyok kendai lak hadu speu lak AA ka antutu score uya ban lek kai game kum haka BGMI kana kepun kadang support tang ribu FPS lada pitit ya kana kepun ban lek kai game kana kepun dekam long ga ba biang ban lek kai game ma bat lada lek game heavy pelat kana kepun ka hit lane ka cloud ma kia tu haka software pat kana kepun ka ada ka Android 15 bat haka kana kepun kin yo hadu news nem kita ki updates haka rambat ka storage jongka ki don arjat ka prajibi ka rambat ka sispa arpo prajibi ka storage nang taga prajibi ka ram bat arspa san pundru jibi ka storage haka jet ram bagi ai haka nagapun kata daga LPDDR5X bat daga jet storage pat ba ai haka nagapun kata daga UFS 3.1 at least kila day ban ai daga UFS 4 mo la naga 4.1 namar kador bagi ai haka nagapun kala kamrem kila day ban ai daga UFS 4 lana 4.1 handrai hagane taki ai tang daga UFS 3.1 nah kata ka jet storage bagi ai mo teman-tang ini pet jaga kamera jongka kana ka phone ka don artiligi kamera jongka nadin ka banang kong kata ka main kamera jongka ka ai daga 1.5 megapixel bat kana ka kamera ka support jaga OIS bat kana ka kamera ka support hadu 4K 60 fps haka kamera ba arpat ki ai daga 4 megapixel kata ka ultra wide kamera bat haka front kamera pat ki ai daga 4 megapixel Badahkan ne ka support 4K 30 fps haga video tementang ini pet jauh bateri jongka kana ka phone ka ada bateri basan hajar sispa mAh bat ka support tang arpulai watt ndrai kan mau ba kana ka phone kimju ai jauh charger ma lane utau da adapter hapok ka box haga wireless charging ka support 0.1 watt tenang ta haga color jongka ka don lai jat ki color jongka kata ka obsidian ka porcelain bat kata ka iris ngin ya pet pat ya ki wegi features jongka Haga 5G ban kana kapun ka support hadu arpun riu terligi 5G ban. Wi-Fi ka support da Wi-Fi 6E. Bluetooth ki ada Bluetooth 5.3. Ki claim ada 5.4 mah. Ki ai tang dau 5.3. Nangta ka GPS, kita ki NFC, kita ki Wideband L1 ka kamera tu API ru ki ai. Haga radio ta ki claim ai ga radio. Bat haga speaker ru ki ada ki dual stereo speaker mah. Bat mentang ini pet jaga dor jang kana kapun. Ka dor jang kana kapun ka poi hadu sapu kendai hajar kendai spa kendai kamut sanpe hajar mo kata ada katu ka prajibi garam arspa san pendru jibi ka storage namar ngai i ba katu ka sispa prajibi imat kila penduk mo ki claim di ka namar mentagi sngi sispa prajibi te kam long sufficient su mo haba ya pet yagi features bat kar komsna jongki ya kana kapun processor ru te kam ya hap mo ya kata ka dor jongka kam long value for money handre lada ka hiar pat ka dor jongka hapok ka lai pusan hajar te kadang biang hi bantit ya kana kapun handre haga tu pat ka dor jongka ka dor tra jongka te kam ya hap su ban namar san pe hajar te dang bun ki beki option ki badang kam la mo ki beki brand lada pikwa bantit haga ne ka dor tra jongka ngam recommend ya pima namar lada pipet ya ka komsna jongki ka long outdated ba mo kajing ruben bat kajing he gitu ki bezel bateri ru kam ritmo mentagis nisan hajar te dang ritmo bateri bat haga kamera ru film yo ya kata ka telefoto ki ai tang daga wide angle bat ka main kamera ha san pe hajar mentagis ni tela de ban yo ma kata ka telefoto kamera ru tena kata ka dang ngam recommend re ya pi bantit ya kana ka phone namar lada video lagi balek kai game kana ka phone kam long ra ban lek kai game ban lek heavy ma namar badon ka heating issue tengah tharai phila yasnya tu ya kita gi features jong kana ka phone bat phila nang ban deset kala long em ban thin tela da pikwa ban yo kum kini gi jat video ba batas pangki phone bat ki begi update ki bai de pangki phone ki begi tag phila ban like bat subscribe ya kana ka channel tengin ya sempat aga we pat ka video junga ko bless bon